Aduk kat no ngin syaset patok paune virus. Haba kalat berlanj nu kadon. Ini ban simbet ya ka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena Pyrshah ya kena kekhlam. Kinong yalam kaliang Pyrshah haka arp santarik unailar arhajar arpuwei kalayo bansong ye kajing yalang jongka Congress Legislative Party baniatai halor kajing pen Khreh banra ikimat syakaying Dorbar thau ain Naka Bynta ka Dorbar Synrai kaban sedang nadu ka shipho tarik unailur arhajar arpuwei nakaliang kinong yalam kaliang Pyrshah kalarai banpan kajing syai naka sorkar yaki kattu katni kimat kibaidei baka syongsuk syongsain hagi jaka khaput jongka jela halor kajingwan ra ru yeki ain baper kiban Pyrshah ban khanglat ban rat dingkhong yeki jing jelei palat kajing di buat kibabun jat kabalakta yeka imlang kasalang ha kajela hi borok away bat kumju ru halor kamat bayedei bat kinongrem kibajumat yeki jing nakapor syakapor ha borok kiliang bat susu halor kajing bamla ka sorkar ban pentrei hok ya ka Motor Vehicle Act ha kaba ki trok ki yaj mon khlam siu khajna bat habai deiru bat kajing ki dor palat ki marba mardi ha kajela bat halor kajing bamla ban penbiang boarding jong ka sorkar syagi thain nong gendong nakaliang unong yalam kaliang Pyrshah u Dr. Mukul sangma habakran sikilat pathai khubor uloong ba kinong song ha kajela ki balaya thu ba om nakaliang Pyrshah Synrai ki sengsain perthei ki badon ha ka sorkar MDA ki badai banwanra hapo ka ying Dorbar thau ain ya ka jingbam shania shu ya ka sorkar MDA uloong ru ba laki sengsain perthei ki badon hapo ka sorkar MDA kin ngej ne em ya kane kan song haki Synrai lada ki wanra nakaliang jongka party Congress kandon rengkat bat ki uloong ru ba ka ka baladab ban UI nadu ka Dorbar ka badang sudap shen ha ka ba ladab ban bu yiki jingkeli halor ban weng ya kini ki jingbam trei hok ka jingbam sam halor ka jingbam shimkhia yiki babun ki jingkeno Pyrshah ya ka sorkar Synrai ka don tang ka jingkentai yiki ne baro uloong ru ba ka sorkar MDA kala shushim khia tang halor ka jingdon ki number ki sengsain perthei hapo ka sorkar MDA ki de ban shong ban yamir jingmut ban Synrai la ki la na em ban shania hapreng jongki balada ki hab ban shim ya ka rai ban shim khia halor ka jingpen bha ha ka jala hi bro ka wei Aila ya kidon kibriu ki Pyrshah ban wanra biang ya kata ke jing bom songsuk songsan ha ke jela jungi bakilai Pyrshah ban lum ban lepai syaklau bat kumjuru bat Pyrshah ban king iki atiar biang kum syathain garu hills nilayo ya ki report bakaladon kum kata ke jing Pyrshah tingi don kam bangin pan ke jing sai ka sorkar ba kalale ayu ya kitu kibri dalawan phai bat ke gi package ka ba ka sorkar kongres na mun swa kalabu ban ai jing yarap ya gini kibri dalawan ni pan surrender ki balawan ban ong bangi kinwan phai no sya ka mainstream nre yaki om sul lale ai te kaladon ru ka jing keno ba kaladon ke unemployment problem ka bajur hadu kata bakini kibrio kimban se bakin wa dakiwe kilan ban yo ya kata ke employment ngedon de kamat ke bakongsan kata ke de halor ke jing baki syam kinongrep kinongrep jungi hakni ka than jungi pilai i hakni ki khendek sing bakat no ki syam ke jing habaki yo ban thum ban tep lane ki ban yo ban khet ki jhor ki jhat ki jungki ndrei nakale ka sorkar kamsum penbet yang ya kayo kamsum penbet ya kanon korkom bakini kinongrep kinyo dan yo nong ya kata ke jing tre shitom jungki barot sismen nilai i badon de ki wei ki briu ki Pyrshah ban shim kabu ya kani Daka ba ki thiet da ka jing khnyot dor ya kini ki mar jungki di kinongrep te namar kata ni don kam bangin sei hamadan po Dorbar tuan ban kli na ka sorkar sei ke galale ka sorkar mahaba kula ban bu ita ki dukan lane ban bu ita ki yo hakeleng saudong ban ong pensuk ya kita ginongrep isu halor kacing telot na kalian ka sorkar
kamtam Naka Transport Department dan implement ya Motor Vehicle Act hakabang yoi babon kamtam haki kerdap ki kali gila syuyat kat bomon bat ki truk ki lakit ya kimar kum ki mau kum ki doyong kum ki siap kat bomon kendadon keno kaan ke ban ong ban siu khajana sa ka sarkar Daka bah kani ka jingle kum ni ka sarkar kal ailan ba ya ki surat barok la kala jot kala julor lut ki surat kala don ki kenja accident ki bajat pergi jat nalor kata ka sarkaru kala du nong ha nakalong nakaliang ka khajana ni don bun ki issue de halor kan ni ke jing lip jong ka ding ka power failure ka bang yong ka man ka clip mat ka kamtam se kindong kendong ki brio ki sem jinjar hadu otata ka jing lip ding namar ba ki betai ki transformer bat ke simpor ki ya ka MSCB la ne ya ki bor ba big pay ban ai ka ding ban penbha ban penbiang penbiak ya kita ki transformer da ka ne ka jing lip ding kalawan ra ka jing sitong ya Bynta ki khon samla jungi ki ba hapule da ka online class da habale online ka mod don kam ya ding don kam ya network te kini ki khon samla jungi kila sem jinjar hadu tata namar balai ba kimyo kan pendep ya ki jing pule jo ki lemba online ki don ki jing ru ki bangi sem hapo urban ki don ki problems ki bangi sem hakarukom ban Synrai ki nala ba kimbiang abor bas tang suslap asli hasurak ombiang ba ki toilet facilities ki bon ki civic amenities ki ba ni sem ba ka sarkar kala neglect bat kala isra ya kini ki kam ki jam ki bade ban penbha ya ki sor jungi adon de ki jinge halor ka jing kiu ki dor ka jing kiu ki dor ki mar baro menta ngimla bangin ong da kungwei su nomor baka sarkar kamla bakan kan bak lakam ya kata karukom jing kiu ki dor pinpei ka jhor kala kiu ka dor pinpei ka kano kamar ka ba pikwa balik hayo kala su kiu ka dor ka ba umla sa su adu ki brio ki baduk buk ya ka jing wanra ya ki an ki ba pher ka ban Pyrshah ban khangla ya ki brio jungi ki ba ka jela jungi ban penduk ya ka rukom jungki ha ka ban kadi kata kalong kumungan batai benia kadai nilai yoi ba kala Pyrshah na Liang ke sarkar ki ba sabar ki bomdei hapo ka jela jungi ban khangla ban ya kadok masih kata kemut ki Pyrshah ban nungon ra ya ki masih syakane ka thanjungi ban khangla ya ka jingwan ban wanra ya ki masih nalor kata kador jong kadok masih ru kala kio nanta kala poi jan sanspa sikilo di namar kata kadau ni don kam bangin keli ya ka sarkar ayu kala le ka sarkar ban pensuk yu pai ba ke kadau ba kini kadok masih ka kio dor kadok kat ni bat ke kadau ba ki masih kimla su bakinwan sya kani ka jela jungi ti kita kilong kimat ki bangiso ki bang don kam kabawan ra igejing yu pai ba nanta kabalai kalong bangi kwa bangin wanra sya ka Dorbar thauan ya ka rukom penyai ya kini ke covid hakum kini ke po isu tu baka sarkar kala i kum bakala shu i be hakakti jong kito ki brio ki bapang don ki brio ki bapang ki ba shu kit khiahi dalade don ki brio ki ba bomyo igejing sumar ka ba tikana nilai yo snow ki jingkular na kali ke sarkar ba kinbo ya ki hospital kinbo ya kita ki oxygen plant kinbo ya kita ki terter andrai kumbalong menta kelas sulong jarjar ngimi isu ya ke action jo government te ni dei bangin panjing sai na ke sarkar ke kala le ba ke thumu ban le nang ni sakman ha ka jing pun Khreh ban ya khun ya ka ni ka klam covid nang tang yu bangin ra ya ka ni ka mat ka ban kam kata kalong
ba hagini ki khandiap sngi khandiap peyo bat ki benai kaladon kejing persyang ban wanra ya kejing bom songsuk songsan hagani kejala jungi ap emtagi press conference ni merasni nilaya yo ban songbiang sesisen hagani ke CLP jungi hagajing penya jong u leader jungi Dr. Mukul sama menilai don atat ki MLA ki balai bon balai wan ban Bynta hagani ka CLP meeting kadai kebangi khot khnang ban ya perkhat bakumno bangi nia Khreh ya kani ka assembly session ka banang adu spontanic kaladon bon ki jing ya tai ki jing ya perkhat ban ya aizimut na kaliang ki MLA but na pedeng kita ki jing aizimut nilai jet katukat ni kimat ki bakongsan ki balong ki badon kam benta ka imlang ka salang ka songsuk sangsan bat kumju ya benta ka roi kapar jong ke jela juni ya ka banungkong ka bangi so ka bangi de bangin wanra Ahmad Dorbar Thoan ke de ya ka jing songsir ya ka songsuk sangsan ka asam mekela border bapi ru pilayu ihi hakini ki kindet sni kaladon kejing kenat kaladon kejing ya her jimut apren ki beriyo ki basa ka border kumba pilayu ihi ki YouTube hakini ki sni nilo ihi ki jingjia ki berjia ko yang kuli ki belajar umlaper kito barok ki wanra ya kejing songsir ya ki mo songsnong ki ba hakitan jungi apo ka asam border di nomor kata-katau nakaliang ka CLP ni machine kiai kini kakam bangin ra ya kini ki mat halor kini kakam jong kejing songsir jong ki riupat jongi ki megelaya ha kini ki hain border jongi po sam megelaya ni don kam bangin pensngau syaka sarkar ba walada kaladon kejing persyang nakaliang ki chief minister bro arngut nakalian ke asam bat megelaya abaki Pyrshah ba ong bakimia syong ban yesuk yesan ban penbet diuput usam Synrai nalor kata kadang don hi ki jing kenat kidang don hi jing pendik penjenjal nakalian ke asam government bat nakalian ki asam polisi ki beri ki besa ha ka thain jungi kita kilong kimat ki bakongsan kabangi semua bunyi di benrak Manta kabar kalong the response. I was reading, I was following. What is the response? You all know the response. They are concerned about their respective numbers. You know, they all talk about their respective numbers, that they have such a small numbers. What can they do, isn't it? One of this, the way they articulate. Yeah. So they should sit together and look at whether they can trust each other. If they have to decide to protect the interests of the state and to take cognizance of what is happening across the state and do justice to their responsibilities towards the larger good of people. We are told by people of the state that it should be the members who are in the government, who are in the ruling dispensation, who should table no confidence motions against the government. And that is the input that has been shared with us. They are telling us, they are telling them also, I am told. Now whether they agree or not is up to them. But if they table, then we are there. Because what did we say in the last assembly? You all asked, what is the solution to those all alleged irregularities and instances of corruption which is going on with complete impunity and lack of response, and to deal with any instances of allegation when brought before the government, the constant denial mode on those instances of allegations, from denial. So you have asked, we say that, I don't know, I don't find any solution until and unless somebody else is asked to